Ka film Scup, The Brother of Scope, kan sa pyllait sa kawei ka jingrwai music video ha ka 18 tarik mynta u bnai ha ka por 6 baje janmiet ha Ikrami E Creation Studio YouTube channel. Ha kane ka jingrwai la shim bynta ki tyngshop ki puron jong kane ka film, naduh u Phirado Tdong, Golden Suchiang, Sunday Salhe, Jimmy Wan, Regina Lamo, Margarita Kynjing bad Sophia Dohtdong, ba la direct da u Bah Ibormi Muksor, ba la pynmih da u Bah Ibormi Muksor bad Margarita Kynjing. Ka film Scup, The Brother of Scope ka dei kaba la ap lain ban ïoh ban pynïehnoh ha Bijou Cinema Shillong hadien ba la ïoh syrnod na Guwahati. Pyllait ïoh hi leh chutia sa wei leh da kait ha um em dei antat ak jas sa dui ak heh wei tui ak bas. The brother of Scup. Scup. The brother of Scup. SKRP. Scup, Scup, Scup. SKRP. Paidbah baroh sa shisien ngi wanrah sha phi ïa ka khubor kaba sngewtynnat, kata ka long ba yn sa pynlait paidbah ïa ka promo song jong kane ka film Scup, The Brother of Scup, ha ka 18 tarik jong une u bnai. Ha ka Ikrami Creation Studio channel ha ka por 6 baje. Te baroh ngi kyrpad na phi ïa ka jingkyrshan kaba pura. Mo. Bad sngewbha ban ïa peit khnang bad wat ju klet ban subscribe ïa kane ka channel.